BLUIT LAH MIH ka sanlak ha ka fishing competition lane ke jingkop khwai dok kha kaban saplong ha ka khat khandai trik banai bishpo arajar apsaw to mentang nya skam ya ka ne ka jingkop khwai dok kha kabla penyai da iba si marbanyang ban iba ts lengdo ka jaka kabadei ha ka shnong nongrangoi lat panarim kapung jong ibadu jeremy shangoi sim bat kani kapung kadon hakmat yeu dongki inding harut surok national highway kalenti mairang shapatar khma kata kabahap apo ka eastern west khasi hill district kani ka jingkop khwai do kha kan sapanlong ha ka khat khandai trik banai bashpo arajar apsaw nadu kapor khandai sidang men step hadu lai beje janmiet bat kador jungkatei ka tiket kan dei tang khat lai spa tangka shirwyang lane wei khwai but pemtang ini pe namta ka prize jong ketika fishing competition namta ka first prize nani kedan kebenkong unyo song pisa sanlak tangka second prize arlak tangka third prize silak tangka fourth prize ru silak tangka fifth prize silak tangka but sixth prize lani kedan bah riuru unang yo silak tangka but ubayo ha kedan ke bah new lai pho jar tangka kedan ke bah pra shipo jar tangka khandai shipo jar tangka bat kumjuru hakadan kaba shipo undang yo shipo hajar tangka bat nalor gite ki price kandang don ru saka consolation prize hadu arpau tuli kata nadu kerdan kaba nengkong jongka consolation prize hadu ba arpau undang yo ya kasong pisa kaba marlai hajar tangka uwei urawan tina kaliang jong wahanai channel ukit bok yang khamtame iya ki parlok rawan ki bansa shimbata hakatei ka jingkop khwai dokha kaban salong hakasnong nongrangoi lat narim kata kabdei kapung jong ibadu jeremy shangoi bat keni kapung kumbangala batai phi kadon hakman jo khmat yeu jong kasnong dongki inding kabaham hapo ka eastern west ka sihel e pene ila ka jong kabok kanu sip nang mapinyora kawin na pedeng kitei ki price but ente dokha nalor ki dokha ki baladon lupa ha ka tekupung ente dokha pra quintal ha ka khatwei terik benai besipho arajar apsaw ha ka porman step tikum tanga karpat ya ki parlok rawan ki ban salik ban yisimbanta ada pikwa ban sakhi na kabta ka te ka jingko eng the dokha subha ban lek ha ka khatwei terik benai besipho arajar apsaw ha ka porman step lani phila ru ban sufun ya kini kinong penyai kata kabdei jong iba si marbajang bat ya iba ts lengdo ban kampan sultanat susu nalor kate ka jingkop khwai do kha khamtam e ya ki parlok rawan bat kunjuru kinong sakhi lani ki pajba ki bawan sakhi ya kate ka competition ki nong penyai jong kate ka jingkop khwai do kha kin penlong ya ka lucky draw kata nakbenta ketika lucky draw ka prize kalong kumne ka first prize kande ya ki itu ki brew ki bayo ya ka first prize kanlong da ka alto keten brand new lani da ka pisa arlak san phojar tangka namta second prize shilak tangka but namta third prize san phojar tangka but hakardan ka basaw pade lani bayo kadan basaw nang yo ar phojar tangka barkapor ke bapenya leka ya keni ka lucky draw hakate ka singi kande ha kapor arshiteng janmet ban nagamenta ka dor jong ka tiket lani ka dor jong ka te ka lucky draw kande laispa tangka shi tiket ban arteli ki tiket pinyo ha ka dor sanspa tangka ilakapan khamtam e ya ki paralok rawan khamtam e baphin subhaban nalor bapila thit ya kate ka ticket khwai baphi shong khwai hakate ka pung kumjuru thit ya ka lagitro khnang baphin yo shushu na ka banta kan osep kajongphi ba ngakarpadu ya ki paiba ki balek ban shimbanta ya ka lagitro subhaban thit ya kate ka ticket na ka banta kan osep kajongphi hakate hi ka singi te sai sinpan nagliang jung hanai channel u ai khuble ye phi baro ki parlok rawan ban ki paiba ki baju sultanat ban pe ya ke video ke jonga tila da pidang dei ki batmai ha ka video bat ka channel ke jonga so bha ba phinya share like bat subscribe na ka banta ki we pade ki fishing competition ta kata hi
khubor shibon.